Hello friend, welcome back to our channel. Te mynta ngan pyni ïa phi mo kumno ban shna ïa kane ka queen cage namar ba la bun ki paralok kiba comment sha nga, sa pyni lem kumno ban shna ïa kato ka queen cage mo, ka jaka thep ïa u kiaw ngap. Te nyngkong phin sa shim ïa une u pipe mo, une u pipe u dei uto ba ki ju supply um shapoh ïing, u pipe jari. Te sa ah kumne lyngkhot lyngkhot. Ynda phi la dep ban ah kumne lyngkhot lyngkhot te sa ksam mo kine ki thliew barit barit kumne. Khnang ba kan ïoh ka lyer ban rung. Te ynda phi la dep ban ksam ïa kane ka thliew, te sa peit kumne u dieng. Na u dieng uba la ïap mo, na u khnang ba un dam ban sti ynda phi la dep ban ah mo. Ynda phi la dep ban thep hangne khnang ba un dam ban kylluid la ynda la kham slem kham slem. Te lada phi ah pat da uba la ïap te un sa skhem bha. Te na kane kawei nangne ruh phin sa ah kumjuh hi, te sa pyllait bad ka thliew mo ban ïoh ki, ba phin ïoh ban thep ïa une u kiaw ngap. Te ka thliew bad kane ka thliew. Nangne phin sa buh ïa kane ka queen cage khnang ba kine ki ngap trei kin ïoh ban rung na kane mo. Tang kumto te ïa kane une phi dei ban kdeh lang ha kane ka pipe kumto. Ynda phi la dep kdeh ha une u pipe te sa kdeh bad u dieng khnang ban, ynda phi la dep ban thep ïa ka kiaw ngap hapoh kane ka queen cage te phin ïoh ban kset noh mo kumne. To, te sa kdeh bad u tyllai khnang ba ha kajuh ka por ruh une u tyllai un long ruh kum u lock mo, ynda phi la dep ban thep ïa ka kiaw ngap hapoh kane ka queen cage te phin sa wah kane ka queen cage hapoh u dieng ba phi mut ban rah sha ïing. Te phin sa wah kumne hapoh tnat u dieng te ynda la dap katto katne u ngap un sa dem baroh hangne te phin sa ïoh ban song ban sa rah ïa ka shapoh ïing ban thep ha ka ksing. Te tang kumta hi paralok, nga kyrpad ruh ïa phi ba phin sa subscribe kane ka channel jong nga, sa ïa support lang mo. Te tang kumta hi, khublei shibun.